Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndonburom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi. Nga ngeit ha U Blei u Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, u Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la her sha ki baïam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïam, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei u Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki baïam. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, u Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko sim ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko sim ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko sim ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad duina ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad duina ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um bad duina ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Loving Eucharistic Jesus, we adore you, we praise you, we thank you, we glorify your name, we exalt your name on high, Lord, as we are before you, as we stand before you, as we sit before you. Lord Jesus, we raise our hearts to you, we raise our minds to you, we raise our soul to you, we raise our whole being to you. Come into our life, come into our hearts, come and be born into our hearts, into our life. Come and dwell with us and be with us. us. Lord Jesus, in this season of Christmas, Lord Jesus, rain down your peace, your love, your joy upon us, upon each one of us. May we experience the power of your love. May we experience the power of your peace. May we experience the power of your joy in this season of Christmas. Lord Jesus, come into our life, come into our hearts, come and be born in us. Lord Jesus, we surrender to you our whole being, our entire being, all what we are, all that we need, and all that we stand in need of. Lord Jesus, we surrender to you. Bless us, shower your blessings upon us, upon our personal life, upon our spiritual life, upon our families, upon our children, upon the relatives, upon the villagers. Rain down your Holy Spirit upon us, rain down your blessings upon us, rain down your protection upon us, Lord. Surround each one of us with your precious blood, that we may be protected from all the dangers of this world, from all the accidents and natural calamities, and from all the evil powers of this world. May we be protected by you, Lord Jesus. Deliver us from all the darkness of our life, from the darkness in our soul. Deliver us, set us free, Lord Jesus, from all the evil powers, from all the evil desires and temptations, and help us to cling on to you, to look at you, and to remain in holiness, to be always with you. Give us grace, Lord, to be your constant companion, and be with us, Lord. Hold us by your hand and be with us. Be our constant companion, Lord Jesus. Be our strength, be our joy in moments of our struggles, in moments of our difficulties, in trials and temptations. Help us, Lord, to stand firm, to stand firm in faith, Lord Jesus, to have a strong faith in you, Lord Jesus. May we always cling on to your word. May we always cling on to your sacrament, so that may we never be departed from you, but always remain close to you, Lord Jesus. And you know it through and through, all our physical suffering, the pains that we undergo in our bodies, in our mind, in our soul. Lord Jesus, rain down your mighty healing touch upon us at this moment. Flow your healing grace upon us at this moment, Lord Jesus. May we experience your healing touch. We want your healing touch, Lord, at this moment. We want you to heal us, Lord, at this moment. Touch us, Lord, we beg you. For you have said, whatever you ask for prayer, believe that you have received it and it will be yours. Yes, Lord, we believe you are the mighty healer. Heal us, Lord, at this moment. Heal our physical bodies at this moment. Heal our soul at this moment. Heal our physical sickness at this moment. Heal our spiritual sicknesses at this moment. Lord Jesus, cleanse us, wash us with your precious blood that gushed forth from your heart, Lord. Touch us, Lord. Wash us, Lord. Cleanse us, Lord, at this moment. Hallelujah, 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 Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.